Hello, thì đây thì baro ba jute di video janga nakapot ba yara yana ban keshan thì kidon ki paralog hangi ki ba ya pe phone te kalong jang ha ka phone jong ki thì nga pa shang man le no du me umai thì khnang ba phinya smo thu namar ba danga shu yu ta naka phone suda em ngam tharai ba phinya smo thu nama kalong sawa bha kanika mobile jongki mo kidon hangi kishon hangi dia phone tenga pat ngawan te video na kabanta jongki te to nganam kre mo tien mo phangata te kidon ki paralo jonga ki ba text nga ki ba comment nga ko FB kate ki ba buan hi ki comment kumni ki ong ba kabani kong fitre she ei te kata mo ki buan ha ki kali ya kata hoi jin sha ngala adon ngala le ki video ki ba nga ayu ko FB tamba nga try buan ba kim yo mo nama tenteng kidang shu sedang pan yo I kiriar video jonga menta kasih tenteng kidang sedang pan kumtam mo te pinya yo dot rei gitu video jonga te bat ka ba ki kali yang ba kadong safety ni em kajaka na kabenta jumi kenti banwan tray satu kadong shingan ni em mo nada yuan tray satu ti kabalai pade kalong ba yo ni em na pila ni em bat yo lang yang ngaru ngakwa banwan tray lang satu nila ni em bat yo lang mo banwan tray lang satu te to hami ngan jubab iki komen ki baro khnang ba phi phi so thu te ka baning kong ka ba phi ong ba tray shei thì ngatray ha po Chennai ha po Tamil Nadu thì ngatray ha po ka company JJ Mir Private Limited India thì ngatray ha ka company thì kadai ka company Sudan thì hoi ki bun ha ki kam om dei tang basu ki don ban ha ban checking ha ban packing ba ha ban bat ki bun ha ngamla ban je ka teng mo kita baro thì kumta bat ka baat ka ba phi kali nga phi ong ka dong shngan ka long safety ni em ban wan tray satu dengan ong ye PM kanika jaka kanika company le kalong safety hana ka banta jumi kan thei nama kanika company kadai ru ka ba kham ka pang kadai na banta jumi kan thei na ka kadau ki long pikir bha ki biang lut ki security card ru kelem saudong ki biang lut ki don lut bat lada phimut ban ni shabaru pihak ban sign pihak ban ID card jongki bat pihak ban no pihak ban ya thu hiru pisa ha ka hostel ka ba kumno nama ka bun ha ka hostel kam dei de tang ka wei te ka don hadu santali ka hostel te pihak ban ya thu ka hostel ka ba kumno bat ka floor ka ba kan no bat ka room ka ba kan no numbat ta kamala ka ba kan no bat ka kamra ka ba kan no te pihak ban ya thu te anda pihak ban ya thu ru pi le che ka no ka jaka banda pilawan pai ru pihak ban san pihak ban ai ya ka to ka san ju pi ba pilawan pai ka no baji phimi ba ka no baji piwan pai ba ta bat ka chaba phile ru kindon be ki security card ki ba pe phi ki ba pikir phi ho haka ni company ki ba nga trai nama ka bun ha to mo nama uju utrai to ka bun ka company nama ka dei ka ba he bha ka kum ka chin tin chunga le nga danga makla nga kan dei ka company hi ka ba he du na hapo India mo tamba kata haka chin tin chunga ngam tip yo phi pa tip da wei mo yo don ki wei company ki ba kham he shu mo ya ta ha tamba kat kum ka jing tip ka jing bana chunga ba ki para lo chunga ki om ba ka dei company ka ba he du hapo India bat ki nok trai du na ka ta ki kan thele ki bun bhang ne hoi man ta le ki na po ba dei na po mi khalaya ki la bun ha man ta ki la dang wan ha kan ni ka company na ma kalau shngan kalau safety ha bala da pidon ha po hostel kino ki hostel ru ha po hostel em kino sru ki biang kino pe na ka banta jong pi ru ki biang
Biang na dong syadong na da pipang pisitom ru pila ban let sya kamra jong itu inos pila ban ya thu ye I ila ban ai da wa ye pi bala da ka de ka jong stom ba jam long ka bala kham jur mo te kamut kenya lam ye pi sya hospital ban ngan ong ye pi bat ka ambulan ru apso kan ta kan don ha kan nu ka puat ka ba wadon ba pang manu ki basa ha hamni ha po kampau te kamut kenya lam but ye pi sya hospital bat ka biang ba na ka banta kita ki baru mo na ka banta ban long safety na banta jungi ki pet ha la da mi pang mi stom ru ki long pikir ha bat banta ter bat ka jakasa ru ka dei ka ba biang ba thì hỏi kỳ đơn kỳ sinh răng đúng không kỳ bà tây tầm bà sẽ có quay pada ka building kỳ đơn kỳ sinh răng tầm bà kỳ sinh răng kim nạ ban sa hamne po kompau jong kan ka company kỳ hab ban sa shabat thì kỳ kan thei pada kỳ sa hamne kỳ pam hamne kỳ tây hamne hi thì kum ta te long na ka ban ta ban long shngai na ka ban ta jumi mo ban ngan ong pi security card kỳ đơn kelen ban kinum sha hi ru ya phi la da ki yo I mo ba phi ya shom kai ni pia yem bat ushu bat shu anuksa bat ushan rang mo bat reya kane company bat kunta tetep kinam sha hidu bat kiri long ayub hati bat nga kata nga shu ong mangan re kinam don por hi re ban yang kai ban yang keren kunta ro man don la kajong ka jitrei tegi ha bat re la kajong ka kam bat nim don por hidu ban yang keren iwe ni habang ni la rum hapo jaka tray hapo ngila pancing hapo jaka tray batray no ngila sedang batray kebot indon por banyak keren iwe ru niha banyak tray bitanya kakam bat hoi da undon kam bun kam te pina akan banyak keren tamba hang ni habangi tray pada mangi babun hik kentai am hidon bitan ki kentai sudah ki senrang ki detang ki men ki senrang ru kita long kita kam long no kita raja kita ra kita kita kia bat kum tangon dat la wan tre kinsa su thu ki ya kata dengan ongi pi wating ka Jakarta kalong safety ha kalong shngan ha nang banta jong ki kita kwa ban tre shaba jela de hamle ta kalong shngan ji sha du kata kata nama bang alamat ya la de ta kada ma kwa ru ban ban percaya pi nama ki pun di paralog jonga di paralog ki bal tre ban kadun po chenai po tirupur ki ba ong ba kambiang ka Jakasa kambiang ka bam kambiang kamlong shngan re ba konta tel bat kidon ru na po bang kedot ba phone yang ana da pila an em ba yo jakalang tu ba kalong shngai ni em tena ka banta jo phiru baro ke ba te singal basa ako chnai ba ke basa bang kalur te kani ka mese ke de lang na ka banta jo phingan oi phi kalong shngai ha du kata kata na da phiwan tre ham ni wa nam tiang re na da phidon ha po kompau jo man company kalong shngai adu kata kata bala da phimi shabar na kani ka kompau te ya kata te phi ha ban smo thu weekend pilong kumno piyat piyang kumno pibiam kumno te shabar te manu ban na ban buat mo baro mangim na manu ro la ra ban buat dir ya pi shi e pilet dan renga ong na keren ya ka jing safety lada pidon hamni kapo kompau jung kane ka company debat ka balai pi ong ba pi yo ne em bang anwan lang satu yo ne em ban kata kakam mo lada ngala ne em ban wan lang satu dengan ong ya PM ka de ka company ka bahe kumanga ong ya pi du ba sedang te pila be ban yo lada P1 alko na lai kong go ru pila be ban yo hamne ban wan tre lada pinang ban wan pi nang to chane ru lada pi kwa ban wan pi na pinang long pi la tip mo kata karukom la tip ban wan hi yo le se la de ban le ba wan shabar mo shabar jela jela da pinang ban wan hi ru on da pila poi hamne umdan ba be e pi ban ong la close ba umdan kam shu bala adak ki beri umre kam judon ban ong tang re kadang ong be iri la da pidon ki paralog sa ong iki ban wan trei hang ni nama ki don kam beri be la da piwan aspa la spa ru don kam be ki non trei nama ba ka de ka company ka ba he pha du kata kata den da pilawan hi pisa ki hi da la ki jon ki khmat mo ya kata ten datang kom tahi la dapi kwa bantip company acha phang ki badan po kajung mu jumpa kajung phi kwa ban kali e shu phang kata
sa komen yang bat masa ay pi kajuba ko babiang bat lada pi subu mo lada pi don ke ai bat tang apan ma bi pi hapo Facebook ten hapo social media ngamla ban ay phone number ju pi te ngan ong ye pi ba kumno ba pin poison ru kadon ka training hapo asam ru namal bagi ba ay training shwa bagi matre shani pila ban le training shwa hapo asam kata ka training kata ka center kata ka Alfred School di ngas ngokum tan manga te ngak temi training hantu ya wandai de bagi para lok nang te na po shilong shani di ban iwe para lok para atre shani di iwan shate sha iwan shnong mo di ikot kena ke na dodon ne yang bakwa ban wan tre shani tingi ngiwan hakato kapon ngiwan kumba khat khandai ne at kumut kumtahi tingiwan hadu kata tingiwan ngiwan lang bat ita shani tela da pi kwa wat kuslai na kabanta kata kabai shong kabai kin kabai train mo lada pi wan te pi wan da ka train ye kamut lada pi le training po Alfred School kamut kin pendut magi kabai train kabai le nama katuka center kadai kabala tip da ka sorkar ru mo ta kada kan pendiang ka sorkar ngatrai ni ngam tip hare tip ka pendiang ka sorkar ni tip pendiang itu ron tip tambang kata ngat kenapa kala tip namba ka government katuka center bat kiba kwa batre shabar kiba kwa akam kwa jam te maki kenyaram te kumta te ka bailek bayu ka baywan shani ken pinum dot kam re bandot na phi te lada phi kwa ban tip company ashu shu ru sa komen yang amo te sa share kan ka video ru shi para lo jong phi la se kidon ki bakwa ban tre shabar te shabar jelamo te ki bam dot kam re ham to hapo jelala de ham khalaya te sa share kan ka video kana ba phiru lada kidon ki para lo ki ba phia plan ban yo tre bakwa ban tre shabar mo te kamut phia long snow shngan lada phia wan lang ban para lo mo phia don kata kamisin je snow shngan lada phia wan lang da phia tre lang phia da playa li phai da phia le lang phia long snow shngan mo kata ngasu ajumut ye phi dengan tip re ka shong phi te tan kong tahi te kule shubun phi baro ki ba pe dia kan video jonga te sa wat nam kelet mo ban subscribe biarap yang ada ka ba subscribe te khnang ba phi phi yo video ki ba nga ngan penni malaka pot te ling pa ki comment jo phi ki ba phi kwa ban tip company asu shu phangata te ngan la ban penni ki comment jo phi te sa subscribe ya ka channel jonga te subscribe bit or kumtuk nang ba phi yo ya ki notification man lada nga like video yang sa chisian pat hakawe pat kapot tangom tahi kuble shui hajangu kuble shuban ki baro bape ya kan video jonga uble nakal kru kodo ya phi habaro ki bye bye